Ka Lumpung lekai final cricket berlatip ka first kasi inter village T20 cricket tournament ka belong hamadan nong thmai Umsning Rimoy district belapniai da ka nong thmai cricket team kelapoi no syak bakut. Dr. David Limdo uweni kri upo khmat lo shiming benta kum kongsan aksi pnuai ka te Lumpung akan nyu trik no pra aja usan. Kan bai khusnam yo kunhun ladu layo bersam do ba dipul rent tiang ulong weni kri upo khmat kaji kun final kalau long apa dengan nong thmai persya ke maupat selong ha ka ba maupat ka bela job ha ka tos kala kam sendan bantit ningkong reg la sap penhap lut baru ki wicket apa akan ru over bari tang dan nyu san run ha bela dei kapali sa ka nong thmai ban be ka thong ban nyu ru run dei tang ha po khalai over kala la mat lim ban pendep lo ka thong batam da pra wicket la sam ru i kusnam shimet kata man of the match lara do Emerald Makri belayo penhap da saw weekend kan ba khusnam man of tournament lara do Mailenti Makri bela kamai dan Roof Sanran bar belayo penhap akan ar wicket nadu wasdang Kampung kanong thmai kum ka try madan ban ladu la khori ka song pisa ban nyopho hajar tingka ringkat ka trophy bar ka maupat kum ka runners up la khori ka song pisa ban laipho hajar tingka ringkat ka trophy la sakhilang ha kate Lumpung final da jindon lang uba Rocky Augustine Marweng urang ba snong ka Umsning proper B kiwe giru rong ba ringkat urang ba snong nong thmai ba nosli ba pania ya ka jelang ka cricket kelalong kawai na ke jile kai ka bang ba ka thiang tam na kan mau ka ba na shwa nang pule hante ha po lau jen rio na si kai ba ka wai na ki yen pi tai mama de contractor chú ông yom nak kwa ya me ben i ba me lek kai tu pon lek kai sorof Ganguly de gitu ki 19 kumta ki 90s te yom nak kwa ya me ben i ba me lek kai ngaru ong to mama na hoi ka si ngaru ban si yom lek kai te re ka cricket ke de ka wei ni ki lek kai ka ba ni lek kai dan khna bat an re kam dei pat ka je lek kai yanga namar ba ka lako wei ka thong da ka wei ka jing khot ka jong play henry ya kitu ki bau play khot ya kitu ki bau play udon ka taka ulai ka sap ka talent ya ki ka de ya ki ban penjanai ya ka nu ka jela kai ka bau play ba bu happy namar ka jing ai ya ki talent kam de ka ba shukut no tang highway metang ka wei ka talent rei ka multiply na ka wei si ka as ka lai ba ta ter te ki para samla ki kita he kemudian san ki reromba ki ba ngala bani hene baranget ba pila poisi do ka thong ngene ka final government thong sak yo pat ya ka jile ka ka tanat ka jongpi ka ba pinya participate ba te sakawai pat ka ba ka mga kawan kan galong habang ile ka barobor gideman kan mau pingile ka ka team ka jongi ile ka ba mo deu ong ngate ngam deu bowler nganom mo nganom outfielding ba no ba deu nong kit batting unong kem ka ball te kaji le kai ka mat barong ni habdan ka wei ka kom perkhat ka wei ka GOE ba ni collectively ni hapan ya don ka wei ka kom UE banya tre banya le kai met ba men siem namar te tang kata hi ka wan lam ngi ra thong jong jing jong te hakane ka pon ai ku le ya kini kitin ka mopat balala poi semika final momenta rengkat ru baga nong thomai Umsning tu play kurku yupi play shibon bat nget ru ba finum kut tang hange ba finum kut tang haga jele kai ngei ka wei ga jing her ka ba sha ngan kan ni gane ka bangi her haga jele kai jing kum khasi kalong ba ngi telan lang ya ki ai ke ba jele kai don lu jele kai tang man so tanan den re ki appan ko so e nga ong pai gane map yang henry ki kwilenti pat ya ka price dengan ong ipi habangia telan lang ya
syela kai smoternat na yakmi ka prize ka he telar hidai shisha pat ki players ki bamot shisha ki rang ilakai shisha ngang ong yipi ka jing trang ka jing angut ka jong pi ban yo khet yo so ka jing job pat ka sports menta kam dai show tang kata ka lenti ban syela kai smoternat ne ban yakilan men dai ka dai ka wei ni kilat kamai jakpo bat na kini ka sport nglayo iru atau ni kirang ilakai hari ka si jantia ki belasna ki building ki jongki kala thiet di kali aban om ka khespa na ka na sport menta kalau ga cricket kalau ga football kalau ga badminton kalau ga basketball kalau ga sport activities ka ba phi don ya ka ban le kai met ba man sim pinjanai le de pinum do la ka jong ga nong uplay don mat kan tiu ni pi den magata ki para samlang ai kuplay pi play ko kui pi play ip ka met ko bikhya ju ko por na sim ga ni ka bu ban ai kublai advance Christmas pi baro kumjuru advance New Year bedorit ka pi kumjur ke yeng ye jong pi kublai shibon